megalayapost.news. Wembley kanongpo uba medal bon sim mentakas ngi ulayo ban kran pat pensngau shibun kiman kibadon kam tam ban kuntiyo ka district kabadairu ka aspirational district hakajala hakajungelang kabalalong hadiar di conference hall hakmat umentri ka sorkar pedeng badai pe yakatna labor and employment pat kumjuru yakatna youth affairs and sports u Dr. Mansung Mandavia haba crunch kilal pathai khubor hadian ka jungelang uba medal bon sim ulaong bakum nomi kman ulayo ban kran shibun kiman nakabenta ka dong riboy tam ka medical college kabadai kaman kabala slam na margariboy district kum ka aspirational district kadon hok banyo kawai ka medical college ban penbun susu kijing tia bat kijing sakri jong kanong po civil hospital kanang bagate kijing angnut kan urlong ulong ru bagariboy district kadon kamru ban penbun ni kijaka puli jong ka sorkar ban kershan bat yarap ya kitu gilong yeng badung kibajunjar bat kibapha puli laki khun hakijing puli bakham shalor nalor kite kiman kibay dei bat kathem riboy uba meral ulayo ru banikran halor ka ITI kabala susong hakajing wai menta bat don kam kijing kershan jong ka sorkar pedeng ban pendap no ka building bat tam bandang penbun susu ya kitanat puli hakate ka ITI layoru banekran kumnu banera ki IVCS bat ki cooperative society tam ka jingge jong kinori jingri namar bun kinori jingri ki shaknyot ben tam ka jingwan jong ki siar bat ki snyang ki bana bar jela hak bai de bakatna ileka ba meral ulayo banekran halor kumnu bakari boyru kan yo banta ban penlong ya ki jing ileka ba pher jong ka national games katkum ka jingbet bat jinglong jingban jong kamaryang ban pensngo yagi katto kan neteli kimat ka banengkong gede halor jongka ITI mai de ru menteri bapek ya ka tanat labor ka ITI ka badon hang ne puri boy district adu mentang idang song ka ying ka bisu song wai pa dio ban shift ka permanent building ing don kam ka jing kershan na ka sorkar pedeng ban ai ka jing rap ki ba ka babiang na ban pendep no ya ka building bat kumju rona ka ban penbun ki triet mentang idon tang kumba ar lai teli ki triet dan ang kampen bun susu kitret kanam kan aji mentoy gi kun samla gi jungi bakin pentibit ilade haki mat ki paper ki skill gi paper kanam kin la bani yang gi jungi kejar kabar kabade halor ka national games obdir menteri bupe ya ketengan sports and youth affairs menin gasngi don hasilong nagam taban pentikna gi jingai be jong national games sam arjar penyo bat bakum uwe ni MLA ha temri boy ngala kerpat ya iba ya ki katu kat ni teli ki events ma kumbala ban sutu menta ka ni ka national games kin co-host dagi jela jong north east ki babun kin de mai galia gi game hagi we jela kan don gawe bat hagi jela jongi ki ban host gi game ki babun gi de hasilong nang ta hatura bat hajowai te kadang kerpat ya menteri ru na ka banta ban katu kat ni teli ki event ban penlong hari boy ya ki kinja jingle kai ki ba ka mariang ka island ya ka jinglong ka swing beneng kala amde ka cycling kala amde ka swimming kala amde gino gwe ka mujing imbit jong ka MSOE na ka banta ban island ya gri hoiru na ka banta ban yo ban host ya ka national game na ka banta jing mentoy jong ki dong song snong but sa ka we ka mat ka manglayo ban ya keren ban i ka de halor ban pentikna ba komno ban yarap ya kini ki IVCS ki cooperative society kila bandai ki cooperative society ki ba rep sotrun ki ba rep jur ki ba risnyang lani kini ki badi jong ki poultry mang igi don sibun ki jeng mentah ka badi bat kum ganuksa ka badi bat ki poultry ki siar ki ba wan nabar kini ki ba wan di hangni ki labun than ki siar ki ba wan nabar bat kini ki nong rep jong inang ne kayo jong ki kamya chu bat ba kila sa knyot hagador nang ta bat kumta ter kem de yo ban tes bah ya gitu ki siar gi bawan na syabar jadi ta kadau ila ikren i bakan don ka kenja comprehensive approach na kaliang sorkar pedeng ru be insim kia ban pha ya kenja tim sani siaga district ke jungi ban yestu jengmut bat kin nong rep kila bandai ki badai ki bari snyang lam de bari siar kila bandai ki nong tanjan kila bandai ki nong rep sotrun bat kumta ter baga tim na Gujarat marini i menteri ideiru i iwan naka jela Gujarat te ila batairu ha jinglong pangga Gujarat model kumno jing lanang kiu jong ngene jela tinggal yo ban kerpat hi ban ila priang bin sapha ya tim ga bakarpang ban kendu ya ki nongrep ge jungi sene khnang ban hikai ya ki nongrep ge jungi kumno bangin nang ban kre LD ban ri jingri ban yo ka yo ban dan ga jing nyate ka MOU ko biang bat ki nong thit ki banabar ban chalan chagwi ki jakan alor mungin penbiang ya ki nong bam ki badan hapo ka jela jungi kita di katro ni ligimat ngla pensngau hai ban ngangit scam ila simkia
in seshim kia por banwan nam tagi jimun toy jong bobun ba oh nalor kita gi bangala ong yipi bersing yo ban mi kmat ya ka Riboy district hi ya ka nongpo no si Riboy district tinggal yo ai bani kiran badi ha badi bat ka medical college ngapan sungo yang i ya ka ni ka digawi ka kimat ka bala kam slam ka bangi laju ya keren baka ki aspirational district ha India hi kilong entitled bani yo ya ka we ka medical college provided menghapan biang ru ya gijing bun gijing tia ai hospital ha ka sibil hospital ka nonong po teng lapan jing kersan nai mar ide ru menteri bupe ya ka tenat ka koi khaya ka du sarkar ka baladep mentai la de daiwe ini arab ban keren ya gani kum badi pe ya ka aspirational district na ka menta ban penting kenapa ini yo iklat jing arab ban nang kampen bun gijing tia bari facility ya ka nongpo sibil hospital kenang ban la ban kentiu kerdan ya ka syaka medical college kata ka de na ka menta ka general issue jong Riboy kawe ban kabar kalong ban pentikna ban penbun ya kini ki government own institution kumki government secondary school dani government higher secondary school ha nongpo ha district headquarter kani gedi gejing kerpat gejung i bin pej ban kmi khnang bangin don no ka jaka pule ka ba un daga sarkar khnang bakan yarap na kamentaki longjing ki baduk ki bamla ban support igi khun haki private school lan igi private college tingila kerpat ya kanai irung angai scam bin sengap ya gejing kerpat gitu kita di kat tu kat ni teli kimat ki ba kongsan ki bade ya ka Riboy district Megalayapost.news